Ka jingïalehkai ha ka Nations League hapdeng ka Cyprus pyrshah ïa ka Lithuania. Ha kane ka jingïalehkai ka Cyprus ka la lah ban pynlem ïa ka Lithuania da 2 la 1 kol. Katba ka jingïalehkai hapdeng ka Northern Ireland pyrshah ïa ka Belarus. Ha kane ka jingïalehkai ka Northern Ireland ka la lah ban pynlem ïa ka Belarus da 2 la 0 kol. Bad ka jingïalehkai hapdeng ka Gibraltar pyrshah ïa ka San Marino. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da 1 la 1 kol. Ka jingïalehkai hapdeng ka Luxembourg pyrshah ïa ka Bulgaria. Ha kane ka jingïalehkai ka Bulgaria ka la lah ban pynlem ïa ka Luxembourg da 1 kol la 0. Katba ka jingïalehkai hapdeng ka ri jong u Luka Modric pyrshah ïa ka Scotland. Ha kane ka jingïalehkai u Perisic jong ka Croatia u la ïoh ïa ka red card ha kane ka jingïalehkai ha ka minit kaba 43. Kumta ha kane ka jingïalehkai u McGinn u la ïoh ban pynkhih ïa ka jar na ka bynta ka Scotland ha ka minit kaba 86. Bad dei lyngba kane ka 1 kol jong u McGinn, ka Scotland ka la lah ban pynlem ïa ka ri jong u Luka Modric kata ka Croatia ha kane ka jingïalehkai da 1 kol la 0. Ka jingïalehkai hapdeng ka ri jong u Lamine Yamal kata ka Spain pyrshah ïa ka Denmark. Ha kane ka jingïalehkai u Lamine Yamal u khlem mih madan na ka bynta ka Spain. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Oyarzabal ha ka minit kaba 15. Bad ha ka minit kaba 58 u Perez u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Spain ha kane ka jingïalehkai. Bad dei ha ka minit kaba 86 u Isaksen u la ïoh ban thep 1 kol na ka bynta ka Denmark. Kumta ha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka Denmark da 2 la 1 kol. Haba phai pat sha ka jingïalehkai hapdeng ka ri jong u Cristiano Ronaldo kata ka Portugal pyrshah ïa ka ri jong u Robert Lewandowski kata ka Poland. Ha kane ka jingïalehkai ka ri jong u Ronaldo kata ka Portugal ka la lah ban pynlem kput ïa ka ri jong u Robert Lewandowski haduh da 5 la 1 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka Portugal la ïoh ban thep lyngba u Leo ha ka minit kaba 59. Bad ha kane ka jingïalehkai u khlur ïalehkai ba kynsai ka Portugal kata u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban thep ar tylli ki kol, kata ha ka minit kaba 72 kaba wan lyngba ka penalty. Bad ïa ka kol kaba ar u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 87. Bad u Bruno Fernandes bad u Neto ki la ïoh ban thep da 1 la 1 kol ha kane ka jingïalehkai. Bad ka jingïalehkai hapdeng ka Serbia pyrshah ïa ka Switzerland. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da 1 la 1 kol. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.